Shrip ngat ei uwei u rangbah briew khlem poi pyrkhat hapoh jel. Tang na ka daw ba u don ka jingïajuh ïajan bad kawei ka khyllung lane ka khynnah kaba dang 16 snem ka rta, kata ka dei na katei ka shnong Umpling. Kumba phi la tip lut hi baroh ïa kato ka jingjia ba mynnin lane mynshisngi, kato ba kam ba la jah kawei ka khynnah na la ïing ha ka por janmiet. Phi la lap bad la wad da ki shnong ki thaw bad ki para marjan shnong marjan thaw kiba ha ïing ba sem, phi lap pynban la ïaid lang bad la u jong uba ïeit uba thoiñ. Te khlem poi pyrkhat ba kane ka jingjia kan sa jia kyndit kynsan ïa une u rangbah ban bam jadai hapoh jel. Te kawei nga kwah ban ai jingmut ïa phi iwei pa iwei, i paralok shynrang kiba phi don ki samla kiba ïeit kiba thoiñ, phi dei ban ïa kylli shuwa bin pa bin ïa ka jinglong jingman jong ka lane jong ki. Phi dei ban kylli khamtam ïa ka snem. Hynrei lada phim kylli, ïoh lehse phi ngat ha kum kane ka pot kumba ngat une uwei u rangbah ba la ngat mynta hapoh jel. Te kumta kane ka long artat kum kata ka jingkyntu, ka jingkynpham bad ka jingsneng ka jingkraw ïa ngi iwei pa iwei ki shynrang kiba ngi don ki khmat kaba itynnad ïa ki kynthei, hynrei ngim dei ban shutur ruh ma, ngi dei ban kylli bniah bha shuwa naduh ba sdang haduh ba kut. Te kine ka long ka jingkyrpad na ka liang jong nga, te ngam nang pynjrong shuh ïa kane ka jingkren. Lada ma phi iwei pa iwei iba sngap bad iba peit ïa kane ka channel, sngewbha ïa ka nguh la ka dong kaba sngewdei, la ka bym sngewdei, sngewbha shong ha ka mon ka jong phi. Bad khamtam ïa kaba phi sngewdei, like bad share bad subscribe ïa kane ka channel, share lem sha kiwei ruh ki paralok jong phi.